India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki shipai ka Israel ka sngi ba ar ki la pyntip ba ka Hamas ka la aiti biang sa ïa ar tylli ki met ïap jong ki nong Israel sha ka Red Cross hapoh Gaza. Namar naduh ba la pyntreikam ïa ka jingsangeh thma kaba la sdang ka 10 tarik une u Risaw, ka Israel ka la ïoh pdiang ïa 13 tylli ki met ïap ba la pynphai biang da ka Hamas. Hadien kata ki don sa 13 tylli pat ki met ïap jong ki nong Israel kiba dang ap ban pynphai biang da ka Hamas bad ban aiti noh sha ka Israel. Ha ka jingleit jurip sha Israel ka sngi ba ar, u Vice President ka US u JD Vance u la kyntu ïa ka Israel ba kan don khyndiat ka jingïaishah bad kane ka long ruh ha kane ka por ba ka Israel ka dang ïakulmar hapdeng ka jingïakut bad ka Hamas ban sangeh ïasiat bad ban pyndep ïa ki kamram ba sah baroh shi katta ba la ïaid ka thma hapdeng ka Hamas bad ka Israel. La ong ba la don bun na kito ki nongshah rahbor kiba la duh ei noh ïa la ka jingim ha ka jingkhyllem bad jingjulor ki ïing ba la set bad pynshong ïa ki mynba ki dang don ha ka kti jong ki lehnoh Hamas. Kumjuh ruh na ka liang ka Israel la ong ba ka la pynphai noh ïa 15 tylli ki met ïap jong ki nong Palestine kiba sah ha ka kti jong ka.